Ha kaba sdang eh na ka bynta kane ka ïing, na ka bynta kane kawei pyrsa jong ngi, kaba la shim pap naduh ka kmie ïeit jong ka, kaba la ïap khlem pat dei por, ka la khlad noh. Bad ha kane ruh ka kmie ka ïap khlem dei por. Ki sah khunswet, ki sah khunrynglied, ki mad ïa ka jingjynjar, ki mad ïa ka jingeh. Wat ka ïing ban shong ruh kim don. Hynrei sngewkmen pat ha kane ka por ka long ba kane ka pyrsa jong ngi ha kane ka sngi kan ym ïoh pat da kawei ka sngi. Ba kata ka jingkmen jong ka ka long ba kumno ngan ong ba la palat kat kane ka jingkmen ha ka jingim jong ka lehse kan ym ïoh shuh. Kane ka pyrsa jong ngi wat ka nongrim ïing ruh kam don kaba plie. Lada em lang ar kahani ba ka duh der u Pa Sunday kiba la ai sngewbha ïa kane ka jaka. Baroh ngi la ïasnoh kti lang ha kaba sdang haba ïadei bad kane ka ïing. La don kiba ai jingmut shna noh da ka jingsik kloi. Nga hi ba sngap sarong sngap heh. Shna da ka jingma, katno sien ju shna phi. Namar shna phi da ka jingsik, tang ar snem snem hap phi shna biang. Namar ngi tip ba ka bor jong ka kam don bor te ban shna wat i ïing ruh, wat ka ïing ban shong ruh kam don. Te nga hi ba ai jingmut ong shna i da ka jingma hi. Da la pyrshang ban leh kumta. Kynduh mawsiang kheiñ. Kitu kiba ju miet da kitu beit hi. Kitu kiba ai da kitu beit hi. Jingïon ha kitu te long parek pli. Ka ktah. Ngi sngewkmen shikatdei eh. Ha ka por kaba kynduh kum kita ki jingeh. Ha ka por kaba kut la. MLA ba ïeit jong ngi u la ïarap ban pynlong kumne kumba ka long kumba phi i mynta. Ong ba dei ba jynjar na kiba jynjar tam. Te mynta haba kren ba deng mane sngewthuh nga ba kane ka longïing ngam lah dam da jaw mat katba dang shong. Ba kane ka longïing ka dei sha ka longïing kaba mad ïa ka jingeh ka jingjynjar ka jingeh lynti ka jong ki. Bad nga ïoh jingtip ruh ba u kpa jong kane ka ïing ruh mynta dang katto katne snem. Mo, kpa ki khut dei la khlad noh. Te ka long kaei kaei kaba ngi sngewsynei haba ngi pyrkhat na bynta jong phi. Bad nga sngewkmen bad ai khublei kyrpang ha kane ka sngi na ka bynta ka kur Sten baroh kawei. Dei ma phi ba la sdang ban pynïeng ïa kane ka ïing nyngkong. Bad na ka liang jong Bah Joblin u wan pynsngew sha nga ba i na ka kur Sten pyrshang i kumta, hynrei kiba ïaduk suda katba lah i pyrshang. Em ruh ong u Bah ha nga ba hap leh beit phi dei ruh kumta. Ngi long shi ïing shi sem, ngi long shi paralok hapoh ka constituency bad no bad no. Te hadien ba i la pynsngew ïa nga ka don ka jingktah ha nga. Nga la ong ïa u Bah, kumjuh ruh i tymmen basan ïa ar la mare, don kawei ka sngi kynduh i ba to nga ruh ngan ïa don bynta ban ïarap lem ban shna ïa kane ka ïing. Te kumta hi ngi la pynbeit, ngi la ïaid shait shait. Te dang hi kine khyndiat bnai u Bah ong ba ngi la jan dep artat. Ngin leh kumno. Te nga la ong ïa u Bah ba 10 tarik ka dei ka sngi kha ka jong nga. Te nga kwah ban plie ha ka 10 tarik ka long ruh kum ka sngi kaba nga ai sngewbha sngi kha da kane ka ïing ryngkat bad ka kur ka jong phi. Ym dei tang ma nga marwei, namar ba phi ruh phi la ïasei. Shu ïathuh ïa phi baroh kur Sten ruh ki la ïasei katba ki la ai bapli. Bad na ka liang ka jong nga ngi ïoh ban pyndep lada ka ïing kaba rit ma kane ruh, hynrei nga sngewthuh ba ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi mei. Namar ba baroh shi katta don ka ïing ka sem kaba biang. Te nga ai khublei kyrpang ïa kiba ha ïing ha sem kiba ai sngewbha kane ka jaka. Lada em ruh kiba ai sngewbha kane ka jaka da hano shu shna jing i. Te U Blei un kyrkhu kyrpang ïa kito kiba la ai kane ka jaka. Ka kham heh ka dor jong ka jaka ban kane ka ïing kaba pynshna u MLA bad ka kur Sten. Te nga sngewdei ban ai ka burom shi katdei eh ba phi la ai sngewbha ïa kane ka jaka bad ngi ïoh ban pynshna.